Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People West Khasi Hills, kaladawa ni Bor District ka West Khasi Hills, ba habaki ay jingbit, yaki jingpenlong yaki jingyakop kwai dok ha, kideban ay ka jingbit amtang bakin pet, yaki jingbit jingbiang jong ka jingpenlong yakop kwai, Henry, kideban pet ru, yaka jingbit jingbiang jong pat ba, ubayat bayang, bat bakanam don ka jingkta yaki weipat, bat ka kam ka baki le kam day ban kata ya ka yat ka yang jong ki wei shisho ke FKJGP kala dawaru na ki Bor District baki day ban pejru ya ki jaka penyang kali ki babiang ki jaka bu kali ni ka benta ki nonglet ya ki jaka khwai dok ha bat la da kam biang ka jaka nang ni shakmat am day shu ban ai ka jingbit bat ki nong penlong ru ki day ban da pej bakam day ban kata yu pat ba ubayat bayang ka FKJP West Khasi Pentau ke jing sopsi ke jing sodiau aku ada ba ke jing dia ka balajia men aku sing sejan ante ha pernai aku ba adon ke jing dukno ye we ni mensim breu belum berang suka tang nomor kadau hi kadai na tang na ka jing blok kali aga kali ka surat ka balalong nadu na se kolong syadu syadu molongkar atau Arlian road yang ke surat national highway kadai melihat nong stone Chelong kepala wanra ya ke jingblok kepala Indonesia tang daki minit ke jingblok kali lagi kepala simpor daki kenta ke jingblok kali te nyui ba kadau ke wanra ya kani ka jingblok kali ke jingdang kali hang ni kandai na kono kadau kadai tang namar ba kadon kate ka kompetisi ka fishing competition kate ka singi ba penlong kate ka jaka nakaliang jungi kum ka FKJP West Khasi Hills nakamansim ka wasno kia alor kadai ka jingja but kumangilo pengoru nakapor ng UI ba kini ki fishing competition ki balong hagi ni gipong di bran hagi road surak kamdai tan kom tanai lagalong hagi we ki jakaru ni sibun ba kalakta ya kayat kayang jong pai ba ubabe sala ka jong kikam ti namta ka jong kam para ka jong ka imbreu iba kadai ki bro ki papang ni bestom iba yabe sigi jaga simdawai ni marba nitip khamtam u bestom udan kam karki banbe sigi jaga ban yo ki jing sumar ini iba kaman lagi por ki badan gini ki fishing competition ki road surak ni iba kata jor du kata ya kayat ke yang jo ki pajak lang ba kali tena kalian jungi tumka sang ni dawaru na ki Bor District haba dom kum gini haba ki ai jingbet ya ki bakum gini ki benta ban penlong gini ki jing yakop khwai ki deban ai ya ki jingbet tang ba kin pet ya ki jingbet jingbiang jong katu ga benta ban penlong ki jing yakop khwai rage ben pet ru ya ki jingbet jingbiang nam ta pai ba bayat bayang ha ki lenti ki sengkin bakan nam don ki jingta ya ki wai pat namar ka jing ka kam ka bale ki wai kam dei ban kta ya kayang lane ya ka jingdon kam jeng ki wai kam dei ban ya ban kta ya ka bet ka biang jeng wei na kalian jungi kum West Khasi Hills FKJP West Khasi Hills gi dawa jor ya ki Bor District ba habadon kum kini ki deban pedru ya ki parking ki babiang ki jakabu kali ki babiang nam ta jong kinongwan lada kambiang jaka nangis khamat kimlesu ban ai ya kum kini ki jingbet ya ki bakum kini ki jingakop khwai namar kinong yakop kinong penlong ru ki deban ped ba ka jing penlong ka jogi kam dei ban kta nyo ped ba ubayat bayan na kalian jungi ngim ong ba gen ba kan khang lane ka Bor District kan khang lane kan le da kiwai ki senjam ya ki le ki no khwai hre ba kadai ban sim ba ka jing penlong ki jing kop khwai kam dei ban mara ka jing ta ya ki wai pat namar khamtam kumba jia khagni ka ba jia sing sajan yu iba kalakta sibun ya ki nonglet nongwan ba khamtam ki kulung ba jia hadup bai mat ya ki jing jia ka basmosi ya ku kulung yeng ka bala du no ya ti kalung dan kalian jungi kum kasang ni paru ka kubar saulam sa katay gayeng kami kendo ya kani kijingja ba kayeng kasam kanang yomat ya ki jingko jengkia khamtam ka kami barang na po hospital hadu menta ba kinang ya ke ki jingmu jungki kinang long ki bayat bet kum kayeng kasam ba kinang laj na kita kijing ki ba ki kendo war lagi kendo ya kani kijingja ka basnosi hakani ka por ka ba hakam